ka jinge pule ya ka kitab jing pau ka wei hadin ka wei klenong ni ai khublei bat ngi plyang sung phaya phi baro ha ka katang uji sukris shagani ka channel Kasi Gospel Media ka jinge puli ya ka kitab jing pau ka wei hadin ka wei ka lenong ngilai puli shapang ki nyo teli ki turoi ban ngine peteng biang mata ka jinge puli na ka turoi ka bahan rio kum ka jing pen kamau sa hisin ba Yohanes ha ka jing itu pau ka jong u ulayu i ya ki nyo ki angel ki bayang ha khmat ublei bat haki la ai hinyo ki turoi ha ka Bible ya ki turoi labatai ne pendon kam ban ai jing pen sawa kumni harum kinuksa habadan ka jing lekmen ni ka jing senglang habadan ka jing thungs em bat kham tam e habadan ka thma ni ka jing yale kini kinyu teli ki turoi kham tam e ya ka turoi ka ban kong hadu ka basau ka bangladep bani puli shapang ki jing yale kade ka phashi ba kidon kisiem ki hima ki bayale ya ka hima rom ka ba shapang samni Western Roman Empire kumno balaya thulpa bat lala pendap kum ka jim kamau sisin ya ka ni ka jing ye thulpa shapang ka turoi ka ban kong ka jingele la pendap ha ka jaj ben rio Ostrogoths ha ka jingelam jong u alarik ublas dang baniar thma ya ka rom phang samni Western Roman Empire house nam South Pa Shipho edi ya ka ni ka jing thulpa shapang ka turoi ka ba a la pendap ha ka jaj ben rio Vandals ha ka jingelam jong ugai serik o balayarthma ya ki jatma ka rom phang samni nang ta ya ka ni ka jingi thulupa ka turoi ka balai la pendap ha ka jai ben Hans ha ka jingelam jong wa atila o balayele ya ka rom phang samni khadu ya ka ni ka jingi thulupa shaphang ka turoi ka basau la pendap ha ka jai ben Heruli ha ka jingelam jang u ado esa o bala pendam ngon ya ka rom phang samni house nam sauspa nyopo riu edi kini ki turoi ki bankong hadu ka basau ki jingele la pendap kumnu ba ka hima rom ka ba phang samni ka la klon nang tanga kwar ban kamau ba ka turoi ka basan bat ka turoi ka ban riu ya ka bangin se puli mata kade ke jingele bat ka jingmi jong ka weipat ka kunhon nyam hoi kade ke jing thulpa shapang ka jingklon jong ka himarom ka ba shapang mingi Eastern Roman Empire bat ka turoi ka banyo ya ka bangin se puli hadin kade shapang ka bakut artat ka balong ka jingwan asin uji sukres ka turoi ka basan ya ka bangil adep banyo puli shapang ki muslim ha ka jing thulpa ka Bible ka kitab jimpu pau kalono makhandai ka khot ka banyo hadu ka bashipo la peni stream ya kanyam muslim ki nongilam ki brio jongka kum ki put nangta halo ka kli jongki kidon ki pansngat ka batho ya kar kum spong jongki kidon yi ki khmat kum ki khmat ki brio ka batho ya ka man long shanrang ka jing itman kidon yo shnyu kum shnyu ki kanthei ka tho ya ka jing ishnyu ki baniat kum ki baniat ki sing ka batho ya ka jingle ka bashir khai jongki ki todong ki besrim kum ki nyanglar tham ki badan ya ka bi ban hikai ban punjab ya ka ni ka parthai nang ta ka bakran shishu shapang ki san banai ki batho ya ka jingi thulpa jong ka Bible kumno bala pendap ka we hadin ka we ho ya ka ni ka banta ngaladap ban batai ngakwa ban pkamau si sin ayuba kinong thokot ki ong kum ki put kinong Osman ka batho ye ki Muslim Arab kila tablup ya baro saudong bat omshem la don ka weiru ka shnong ba kin nyai lait tat hadu bakinda poi hakikin ro jong ka Constantinople ka nong ba jong ka hima Rom ba shaphang mingi kan mau ba ka turoi ka basan ka jingele ka tho ya ka jipunjat ya ka Rom ka ba shaphang mingi nang ta shishu kini kisan banai ki batho ya ki shispa san posnam ngalabata ye phi kumno ban khen ya ni ki jikhen hang ni ka ong
kila janda do ujulai alpnyo turik jong snam shejar aspa knai khundai hadu ujulai alpnyo turik usnam shejar sospa sap khundai kani kalade kapo jong gajile abaklam sange hapdeng kinong Turkey kitors kabangi ong ki bolong ki muslim bat kai himarum ba shapang mengi kaba kanong ba jongka kade ka Constantinople ya kablate do patsha Constantine ke kabaja Henry kitos kim shem la job tat hadu kasnam sheja sospa sau pokndai kabatho ya ka bala pendap ka jingklon jong karum kaba shapang mingi di hak ni kapor ngini puli shapang katuroi kaba hendriu jingpapau kalanong kaba khandai kadkhot kaba kalai bat kaba khasau long ba u angel u hendriu ulap pensawa kaba mut uput ya katuroi kaba hendriu dan sibun kijeng matai hangni lawan kesukran kabaong to pelat no i kita kisau angel ya kibala khum hajan kata kawa kabakrau kayu prates karkom kijeng matai uniu nong tho kini kisau angel kenmau baki angel kathawi kinongra khobor lani kinong hikai babkla lani kinong penpau kiba shakmat kisau angel kini kidei kisau kinongrem jong kabor sultan ha kabaya kahima Ottoman la thau ki badon hakari bajan ban kawa Euphrates kumba ka Bible kai thulpa kini kinong sanshar sultan bakhot akak tinawai sultanis ki ganthop Aleppo Iconium Damascus Baghdad Jimpapau klano makhandai khot pakhatsan tela pelaj no i kita kisau angel ya kibal akre khnang ya kata kapur badi kasngi badi obanai badi kasnem baki nyo penyap no ya kabalai kabanta jong kibril kenmau berbor habangi puli kaktin kabai em jomblai habakhen ya kapur ki jingi tulpa kakom ke kitab jingkhen kalano makhatsau ka dekhat balai besau ke kitab Ezekiel kalano basau ke dekhat banrio baka shisni ka tho ya ka shisnam lani ka shisni ka yang ya ka shisnam habaong hangni kapor ka tho shikanta lar phikhen ya gani kalong khasan sngi di hangni hababatai kasngi kamut shisni ubnai ka tho laipo sngi naman ha ka tho kata ka jingkhen ka jing tulpa jong giju shibnai judan laipo sngi habong ka snam shisnam ka batho laispa riu po sngi ka bomot kapor ka tho ya khalsan sngi nangta ka sngi ubnai ka snam habala khenlang gite baro kalong laispa khandai phoi sngi ka bomot laispa khandai phoi snam bat khalsan sngi katkum balai thulupa da ka Bible hoy la pendep yakani yakahima Ottoman jonki torts laseng ha ujolai apnyo tarik josnam sheja sospa sopknai kani ke hima klani laispa knai puisnam bat khasansi kumbalai thulpa house nam shejar praspa sopo agas khawetrik ka Turkey kla shajob ha ke Egypt hoy kaderu kani ke hima kini ki kunhun ki balale yu ki balak penklam ya karum phang mingi kumbang ladep bani puli nangta longba kinyo penyap no ya kabalai kabanta jong kibrio kumbalai thulpa da ka Bible hangni ka kot kabatai hangni lai thulpa shapang ka jingle bar ka jingpenjot ya ka himarum ka ba shapang mingi da ki muslim ki belong kinong Arab kini kila wat ban pengkala muslim da ka ba jubor bat ban pentiang ya kumbaar benta na kilai benta ki Kristan ha Afrika bat Asia jimpapau klai dekat bakan rio bat ka jingkhen ki pa yopom shongkulai ki lalong ki aspa hajar ki hajar ngalai snoken ya kata ka jingkhen jongki uniu nong thokor wang la pelai lut ya kini bakin yo penjot bat penyap ya baro ki baya persya yaki kila penyap kumba Shelak laipo hajar ki Kristan na kabenta Muhammad banda kabenta kaniam joki kaniam Islam kabangi ong ki Muslim
jumpa pau kelanong kabakandai kedekot bakatnyo terter kabakran syapang kabor kajinglong runal jongki banile ban penjot ye kibriu na kabenta kania muslim ngakwa ban pengkut dakini kikentin Filipi kelanong bengkong ke dekat ke ba arpukunai naba hapi la ai na kabtau Chris om tang ban nget hau Henry ban syak stomru na kabenta jong u don shibun ba ki Kristan ki ba haka jingsen syar bor lani le don bor ki muslim ki ba om shem la len ye jinget ki ba syak stom bat ki ba kloy ru banyap na kabtau Chris to ai bo blai on kurku ye pi we pu we na kabtau brum joblai amen. Ngingit skam bagi khubor kilong ki basyai tu ai ba ublay unkurku ye phi baro sngob ha banai bud dien ni khubor na kani ka channel sngob ha ru ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification ne gi jing pentem lada fidan ki no gi jing kili sngob ha ban text ha ki comment section na ka benta ka buram ublay amen.